snake kaching imaging. Pada koyan kutan berjauhan, tuan hai kutan dan mesai cungi las hapus Asia bah cungi, mana din kene jepur kampa tu bi wajong kama, Maria Yesus wajong putian. Kajing kublay angel, kublay ko Maria kabadab da kajing ay utray dumat pala kan kuya panutin. Berlaku kuyo stop float and power Yesus, Maria ko jung day ko ay napunta cungi kinukot, and tawag ko siya cungi. Ko angel ublay ko nangada junga kajing jung pawa lortam kala ay hanga tu pensya itu sumar tu ya lambat tu sensyarnya amin.
Sumbayang. Kanambajing rai lai spotlight pupra. Lai spotlight pupra. Wan baru ko henben ko para. Wan yaro jing is day watching her. Kajing it lam jing sa lam jing ku. Chong tayu lam juku. Menyai mai ai kenu yaudra. Nakam baba unang leklam wan. Nasudaya maya umudu. Siu se ka protect yakiku. Wan baru ko henmen ko para. Wan yaro jing isne baching ka. Kajing it lam jing sang lam jing ku. Jong utrayu bon juku. Lakak tin batu trai shi juno. Une hope you badu mashito. You batan uai ba uai sam. You bari du matlo du yada. Wan baru ko henmen ko para. Wan yaro jing isne baching pa. Kajing it lam jing sta lam jing ku. Jong utrayu bon juku. Ka jing e jong trai jing e Jesus Christ bat ka jing e jong ublay lem bat ka jing slok jong omen sem bakot kindan roing kat bat pi baro ko han men ko para how try Jesus Christ ha kane ka sngi utrai beneng kong jong ka ayam len ki jing pule barolai tali ki khot at ki wer yang a bat pi bangin pusan sepang kapop kapop kawan ha kane ka prathei bat kawan ha ka jing em ka junga ka jung pi hatongi persang na em bangi kum ki khon ki chung blei ki bau blei la thau rengkat kata ka jing khut ka jing soti ban persang banong em ya kane kapop ngi tibba kapop kawan ra ka jing yap kapop kawan ra ka jing penyaklat yangi badu blei kapop kawan ra kata ke jing du no ya ke jing e ke jung blai den matak dau kabalang kerpak nge ha kene ka ayam len ka khot ka wer yang abade pi bangin bread no lane bangin i no ya kapop ka bangi le ha ke jing em den matak dau ha kene khlemat to ken ko han men ko para ngin khuslai yala ke jong yala ki jong ki pop ki bangi la le ban ngi pen ma ba khmat drai nak banta ki pop baro kenang mau try un map un saja ki pop jungi
ba mangingi long kita ki breu ki ba khoj bat ki breu ki ba bidor ban pediang yu ha ka yu khares ba khoj da ka jing snuse bat ka jing khuslai bat ka jing kloi ban kala ka mamot ne ban i na ki pop jungi to man ta kan ngin phai soblei da ka jing dwai panap nak ban ta la ki chong ki pop nga phla hau blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangalale pop shubun da ki jing prakhat da ki ten da ki kam da ki jing leklet da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da ki jing le palat bakrau jonga damar kata ngakarpa di kamaria bukhoj kabaya isa kathe sati ya ke angel bat kirukhoj badapi ko hanmen ko para banduai nagabanta jonga how try ublei jongi ublei badan bor baro unisne yangi madalama bigi pop jongi unyalam yangi sha kajing em bom chukot amen Tongin ya duai hakane kamas kebukhoj ye duai nagbanta Amerika wanyang bad kaying kasam jungki bakin yo ya kejingkoj kejingkhia ye duai nagbanta ishanting kurba bad pediang hun karkrang ban yo ya kejingkoj kejingkhia bad kumjuru ban yo khon Giduai naga benta kijing temu baper jungi iwe paiwe kerpang hakan kesngi bangi posan sepang kapop bat kijing pensoi jung uksoj yangi to ken giduai bangi laban le persha ya kijing pensoi jung uksoj bangi light na kapop to ai hangi koblei badan bor baro bada kijing rakhe jungi kibaman usnem ya ka ayom len bakhoj Nginang roy ha ke jing sempang ya kispaba balaburi jong ukres bad bangin wad ya kiso jongki da karukom im badan buram daw trai jung Jesu Christ kon jung me ubi im bat sanshar ringkat bat me ha ke jing long ka wei jong men sem bakoj ublei junam la junam amen Kejimpule benekong, kejimpule naga kitab Genesis. Utrai ublai ulatau, ya ubreu nau pumpum, uba naga kendau, bat ulat persat haki tliu kemujung u, ya kejing persat kejing im. Bat ubreu ulat kelelong ujing tau uba im. Te utrai ublai ulabu ya kawai keper ha eden, sepang mingi. Bat ulabu muta ya ubreu, ya uba ulatau. Bat naga kendau utrai ublai
ulap mi ya ukenja ding baro. Uba itnat ban pej bat uba bha ban bam. Bat ya uding kejing imru hapdeng jong per. Bat ya uding jong kejing tip ya ka bha bat ka basniu. Tiup seng ulalong uba sienti tam. Na kimarat baro kiba utrai ublay ulatau. Ulalong hakagantay. Hatu ublay ulaong pimday ban bam na unu ding hagakper. Kataga gantay kalajubam. Ya upseng. Ngila la ban bam ya uso jong giding kiba hagakper. Henry ublay ulaong. Pimday ban bam ya uso jong uding. Ubadon hapdeng kakper. Pimday wat ban kta ru. Ya u yo pinyam. Henry upseng ulaong hagakantay. Pinom yam naba utblay utip ba lada pibam ya u. Ensa penpej yagi kemajong pi. Ban pin salong kum ublay. Hangta pin satip ya kababha bat kabasniu. Kumta haba kataga kantay kalayo i ba utaw ding ulalong ubabha ban bam ba upinsngobha yaki kemad bat baday ban angnud yaw tau ding knang ban stadia lede kala kej yaw so jong u bat kala bam kala airup kendiat hau tengah jongka bat uru ulabam margum ta yaki kemajung ki baro angnud lapen pej bat kila sngetu ba kila long ki balengkuy te kila solang yaki slading dembur ban penlong jimping nagam tay lade kaktin jong try Kanamba jing right, nyau spa lai pra, nyau lai pra. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kajing puli kabaar, kajing puli na kasitiu palus bakhoy syaki Kristan harum. Ko para, kumba kapop kalarung hakaperthei da away ubriu bat kajing yapat da kapop. Ti kumtaru kajing yap kalawan hap hakibriu barok par na marbaro kibriu kilalek pop. Da sisya kapop kalala don hakaperthei haswa ban aya kaany. Henry syam lanyo ya kapop haba don kaany. Benban kajing yap kalasensyar hadu Adam hadu Moses. Wat halor kitaru kiba kipop jengki kim long kim kajing khen any Adam. Ubalalong ka dur jeng uta uban sawan. Henry kajing ais bun kam long kum kajing le palat. Namar lada bun gilayap da kajing le palat jeng uwei ubreu. Kanulile kajing ay ublei bat kajing ais bun ha kajing ay jeng uta uwei ubreu Jesu Kris. Kalash le kerhai na kabenta kibabun bat kata kajing ais bun kam long kum kajing terai jeng kapop uta uwei ubreu. Namar kajing bisyar kababut hadin kawai kajing le palat kalawan ra ka jing penrem Henry kajing ais bun kababut hadin bun kijing le palat kawan ra ka jing penkesan. Namar ladana kajing le palat jeng uwei ubreu kajing yap kalasensyar da uta uwei ubreu kanulile kitu kibayok pediang kajing pahu kajing ay bat kajing jing ais bun jong kahok kin sensyar kajing im da uta uwei ubreu Jesu Kris. Ti kumta kajing le palat jong uwei ubreu kalayalam sya kajing penrem ni kibreu baro kumta kakam bahok uwei ubreu kayalam sya kajing map bat kajing imi kibreu baro kumba da kajing bom kongo jong uwei ubreu ya bun ba lapin manong pop kumta da kajing kongo jong uwei ubreu ya bun bat unsa pen man riuhok kakitin jong utrai Sebayang. Ya Roh Yutra, O Christ Jesus, enjoyment of the gospel show. Kamtang daw kupuhi ubriu Andrei ragaktien baro kabami nakasintur ublay. Utrai udon rengkat bat pi Lingkad berpiru. kajing pule na gospel bakhoy kat kum o Matthias. Ram hame ko try. Hakata kapor u Jesu layalam daw mensem syari kenja badan penshoy da uksuj bad ula shajing it sau peusngi bad sau peumit bad hadin kata ula tengan di ula penshoy unong penshoy ula wan badol ong hu lada melong ukon ublei to hukum ya kine kimau bakin kelak pu Henry ula paktin la tho tang dau kpu hi ubreu im Henry da kaktin baro kabami na kasentur ublei nangta uksoj ulara eu sha kanong ba bakhoj badula penyeng eu hakliar jong ka temple badula ong hau la da melong ukon ublei to peno yalade na bala tho NI hukum haki angel ban sumar yame bat halakikti kinra yame yo kumno re kumno mejintut ya lakakjat ha umau ujisu ulong hu la toru men tenju yo trai ublei jongme sachisin pat uksoj ulara yu shaulum bakenjang shibun badol pen I hau ya kihima baro
jong ka perthei bad ka jing krau jong ki badulong hau ya kine baro ngan ai hame lada men dem ngon ban mane yanga hang tau jisu long hau kino ko soitan nabala tho men mane yaw tra yu blei chung me batang yu men shakri kumta uksoj ula ino yu bad hakmi ki angel ki wan bad ki shakri yu ka gospel jong utrai ngero yame ku Chris Kohen men kopara ha utrai Jesus Christ ha ka jing pulai ke benengkong yos ngeu na ke kitab Genesis ha bau blei ula thau yau Adam bat ke im hadin bau la da persat men sem yaki la ne ai ka men sem bat ka jing im blei ka jingu haki upe je ke jin thau baro bat halade ong baro kilong ki babha suda baro kilong ki babha suda baro ki jin thau jong blei kilong ki babha suda ha ka jing pulai ke baar nios ngeu ha ka bau Paulus buku yu ong ba ka pop ka wan leng ba weu briu bat leng ba weu briu pat ngin sayo ya kata ka jing lai loj na ka pop ngitip ba Adam bat ke em kilale ka pop bat ka pop ka wan cha ka prathei bat ngitip ba leng ba jong jisu pat ngiyo ya kata ka jing lai loj jong ka pop haka gospel pada habangi pule yaka ladangi pusan bha ngiyos ngeu haka bauk suj wan ban pensoi yau jisu hanrei u jisu pat ule persya ya gajing pensoi jonguk suj padu job ya kata gajing pensoi jonguk suj kohan men ko para ngaku aban bu gajing keli yalade bada piru kumju ya no ngisngap ya gajing pensoi jonguk suj ni ngisngap ya kasur ke bau blei pasiau na ukuran yang abadepi le persya ya uksoj daga bor jong blei badaga tin jong blei kohan men ko para ladang ngisngap ya kasur lana ya kajing pensoi jong uksoj ngilong ki kon jong uksoj ngilong ki parlok ngilong ki beit ki bathon jong uksoj ladang ngisngapat ya kajing pasiau ka jong blei lada mangingi penon kam ya ka ketin ka jong blei ya ka bor ka bau blei la ayengi ya kajing pensoi jong uksoj ngilong ki khon bapura jong blei ngilong ki beit ki bathon jong blei bangila ban laj na ki pop ngila ban laj na ka jing sneu ha ka jing em jongi nios ngeu ha ka lan ka bakadu jong ka gospel bamanta ka sngi habak so ju pensoi u jisu ngap ya kijing pensoi jung uksoj panban u job ya ki da ka ba pandan kam ya ka ktin blei ba ka bor ka ba blei ai da hadin ba da pensoi uksoj u ino ya u jisu hakata ka jaka ka ba kenja bat ki angel ki wan ban shakri ban pej ban kmi ya u jisu kane kan jia ha ka jing em ka junga ka jung pi ko han men ko para ladang isngap ya ka jing pensoi jung uksoj ladang ile ya ka e ka ba uksoj u pensoi yang nga ba de pi un sawan ban kedub yang nga ba de pi un sawan ban ya rengkat ban nga ba de pi ban ngingim la shu ban light na ka ta ka bor jong ka jing te marau jung u yang nga ba de pi namar ngilong ki be ki jung u Henry lada mangi pat ngile persya ya uksoj da ka bor blei da ka ta ka jing ik blei da ka ta ka jing khoj blei klempep uksoj u pet no na nga banapi uksoj u mwansho hajan junga bat jungpi bat ki angel ki jung try ki wan ban sumar yang nga badepi jid ko hanmen ko para yano pin ngap jid ko hanmen ko para yano pinong hooj jid ko hanmen ko para ka ei pin le habau ksut yuan ha gajing em gajing pi pinong hooj yu ne pinong em ho ko hanmen ko para ngap ha ya gajing pule
hakabau Jisu upendan kam habarolai teli kijing pensoi kiba yomat habok so juan banai klem pendan kam dakiktin lajong klem pendan kam dakabor lajong klem pendan kam dakata jingnat jingnang jingstat lajong hanrei upendan kam dakiktin kajong ublei katno ko hanmen ko para mangi kibreu kibatlot katno ko hanmen ko para mangi kibreu kibadan hapdeng kata kajing duna kajing telot kibomdon kata kajing klanya haladi ngi don kajing syania tang hoblei ngi don kajing syania tang hoblei ngi yo kabor tang naublei hanrai bon sen ngitip ya kata kajing telot jungi ngitip ya kata kajing duna jungi ngitip ba manga ngam don ya kajing im junga ngingim don ya kajing im junga barok kat kebangadan kat kebangayo kat kebangasem kadai kajong blei kawan naublei hanrai bonsin mga mapipat ngi persang ban le persa ya kijing kijing jinjar ngi persang ban ya le persa ya kita kijing sniu ki bang yamat ngi persang ban le persa ya kijing pensoi jong kena kepertei jong uksut da ka bor la jong da kijing nang kijing star la jong da kijing sempang la jong dei mata kadau ngi kelon dei mata kadau ngi ngop no ha kita kijing sniu jong kena kepertei ko han men ko para pikwan em ban yo ka jing lai loj pikwan em ban yo ya kata ka jing lai loj na ka jing pensoi jong kana ka perthei pikwan em ban yo ya kata ka jing lai loj na ki kam sneu ki ba pidan menta piu bro badan ka jing kerni ha ka jing di duma lada pikwa ban lai no na kata ka jing di duma ka jing kerni ka jing pi pendan kam ya ka ketin ka jong blei pendan kam ya ka bor ka bau blei lapan sle ya pi ban le persa ya ka to lada pilong ubreu uba kerni ha ka kam to ha ka kam tim uba kran ki ketin se ki ketin sang pendan kam da ka ketin blei ken ban ya le persa ya ki wat pendan kam da ka bor la jong wat pendan kam da ka ta ka jing nang ka jing start jong pi ubreu badan ha ka jing satem rau ha ka di pendan kam da ka ketin ka jong blei pendan kam tak kabor ke bau blei ulaya pi kabor blei kadon rengkar bat ngabat pi hanrai mangi kain ko hanmen ko para ngim nyeukor ya kata kabor ke bau blei ulapan sele yangi ngim nyeukor ya kaktin ke bau blei ulaya yangi kaktin ublei kadon senda rengkat bat ngabat pi man laka klemat ko hanmen ko para ngin but kain to menta kesngi kam tame ha kane ka ayom len ha kane ka ayom len ngiti bau blei ulat hau yang abad pi haka jingkoj ke jing soti ke jingu badul ayangi kana ke jingkoj ke jing soti ke jingu yangi ublei uang baro kilong ki babha hadin bau ladep tau ha bau pe yang abad pi ha bau lat hau yang abad pi ujisu ublei udap dakataka mensim ke bawang halade shisha kini ki kun ke junga kilong ki babha hanrai manoken ko hanmen ko para kiba pensneu yang abade pi manoken ko hanmen ko para kiba penjod yang abade pi manoken ba penjod no ya kana ka jingkhot ka jing soti ka bau blei ula ai ka bau blei ula thau yangi om de yuksut om de yuksut om de yuksut om de yuksut uba penjod ya ka jing im jong ka im bat jong adam om de ukso juba penjod yang abade pi om de ukso juba penlepop yang abade pi hanrei de mano de mangiken habang isngap ya kasur jong uksoj wa adamus kaim bod adam kisngap ya kasur jong uksoj ki kongo yuksoj kata kajing kongo jong ki ya kasur ya kajing pensoi jong uksoj kata kaba penlong pop ya ki manga mapiru ko hanmen ko para ngim dai ban sngap ya kasur jong uksoj ngi dai bas ngap ngim dai ban sngap ya kajing pensoi jong uksoj lara mangi ngap ya kasur ka uksoj ukren hangi ko hanmen ko para ngi penduno ya kata kajing khoj ngi penduno ya kata kajing soti ya kata kajing loloi ka ba ublei ula ai ngi kan mau ko hanmen ko para habau blei uthau ya kepertai habau blei uthau ya kun benreu habau blei uthau yang abade pi habau pa yang abade pi sakana kepertai uang
kat no kilong ki babha kat no kilong ki babha baro mangi ngilong ki babha baro mangi ngilong ki bakhot ki basoti hanrei lingba ka jing snap ka jungi ka jing kongo jungi ya ki jing pensoi jung soi ya ki jing pensoi jung kana ka prathei ya ki kam sneu jung kana ka prathei ki ba penlong yangi ki ba pop ki ba penlong yangi bandu no ya kata ka jing khot ka jing soti ko han men ko para ha ka jing pule ka ba ar kumbangi la nyeu mene kumbangi la ong mene wat khuslai ya kata ka jing snap jung pi ya ka sur jung soi wat kuslai palat ya kata kecing lek pop jong pi akene ke sngi ki baladap ujisu lawan sengene ke pertei ban penlai loj yang abada pi namaro Paulus long komong meni tang nau Yesus Kristus ngila ban yo ya kecing lai loj tang nau Yesus Kristus ngila ban le persa ya ki bor jong soj dei mat kedau ngin wan ken ban mare so Yesus namaro Yesus udon ke bor ban penlai loj yang abada pi na kene ke pop ban pelai lo yang abada pi na kene ke jing satem rau ha ke jing sneu jong kene ke pertei ko han men ko para to ken ngin pendon kam hok ya kene ke ayam len kene ke por ke mamanga ma pi ngin pai din na ke jing sneu ka por len kene ke por ke mamanga ma pi ke mamangi ngin pai biang shaublei da ke jing kela ke bamot ke jungi ngin e ye ke pop ngin ke jing sneu ngin e no ya ka jing ngap jungi ya ka sur ko jung sut han reng ngin ngap ken to ya ka sur ka bau blei ukren ngin ngap ken to ya ka ta ka jing pasiau ka jung u yang aba de pi man ka sngi ko han men ko para to ken ha ka ne ka yom len ngin pendon kam hok ya ka ta ka bor ka jing pensle ka jung blei ka bal a yang aba de pi ban job ya ka jing pensoi jung uk sut ban job ya ka ta ka jing sneu jong ka ne ka pertei ki bate merau yang i ngilong merau ko han men ko para ha ke jing sneu ki baharu kom ngilong merau ko han men ko para ha ki pop ki sang junga ba jung pi hanrei mare pai wan so Jisu u Jisu un pen lai lu yanga ba de pi en yoro yo Jisu Christ ngin yang ngin pla ya la ka jong ka jingai da bangirwai ya ka gredo Kanambalay sba and ripuway. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Tong in Yoduai. Tong in Yoduai, your blake pa jungi. Bagajing eight, kajing balat how yangi, kajing kut, kajing soti. In IT la de Knang ba mangi in York biang, ya kata kajing kut, kajing pura, kabalo ai hangi. Da kabangi pan, ya kajing duai, but kajing don kam jungi. Nakam tau pa buku jungi ubishop jungi giling do bat ki katekes jungi bakin ken jing stom knang bangin dub jingnya nakapop ya ka kunhun long brod palapin khamti haka jing sumar jungi nikar pa de me kotrai Nabanta ka ni kan Pakistan jungi pangindub sa skor ya kasur ukres sa kani ka Portland pada pa kentu yang gipan ino ya ka popan panlej pai biang ha shauk pa ngikar pa de me kutrai Ngikar pa de me kotrai. Nabanta iwe pa iwe nangi pangindub ngotu haki por baro ba ka jinsuk en yo habale kamon ublei ngikar pa de me kutrai Ngikar pa de me kotrai. Nagmata ki briu ki ban sayap bakin dub shashkor ya ka sur ublei ubakhot ya ki ban kala ka bamud bad kumta ban pen im yala de yap chunom ni kirpa de me kutrai Ngikar pa de me kotrai. nagmata ki briu baro ba ka jing par khat ya ka jing e ukris ya ka ban ya ki ban dub pen khi ya ki ban ker na ka pop ni kirpa de me kutrai Ngikar pa de me kotrai. Nagbantai Amerika wanyang bat kaying kasam jungki bakniyo kajing koy kajing kia. Nagbantai isut shanting kurba bat pdiang hun karkrang bakniyo kajing koy kajing kia bat kajing kurku kajing blay nagbayok hun. Ngikar pa de me kotrai. Ngiduai nagbanta kinong pop setelah ke perthei kamtame kajing kala ke bamor kajungki. Ngikar pa de me kotrai. Ngiduai nagbanta ki bapang basitam setelah ke perthei kamtam apo ka paris ka jungi bayola sedan ki bapang basitam apo ki yingi sam ka jungi ai botrai langba ka borble ki jungu un kta yaki bakin yo ka jung koi ka jung khia ka bapura ngi karpa ya me ko try jar jar ngibu ya ki jung tmu ki bakarpang ki jungi how try ni ai ti ya ki jung don kam jungi karpang e ha kene ka yomlan kabamangi ngin laban yosngeu ya kasur kaba utrai Ukraine pasiau yangi kam tame ngi laban le persha ya kijing pensho jung soj da kabangi penenkam ya kata kabor kaba blai plansle yangi da kata kaktin kaba ublai ulai hangi ngi kerpat ya me ko try ko try nongbo nong tau kine kide kijing duai bergejing kerpat, bergejing angdut, kibangi labu akmat jong me ha kane kesngi. Tos ngap, batapan urlong ken, bakine baro kibangi lapan, kinwan, bancia, leneban urlong ha kejing im jongi baman la kesngi. Ngi pani kane, daw kris utrai jongi, amen. Kanamba ching right lai spa andriu punriu lai andriu
ตัวดูไว้ก็ปาราบากจิงขญาจุงอาบัดจงพีกันลองมาเปรียงหัวนักมาดูเบลยุกปาบัดันบอร์บารอ Tutrat dan senyana di jompi, nak benta ciro kronom ting jom. กาจึงมันตรอยงีบัดบาลังบักคูจุงอูบารอกเวตัวเป็นลองยังงีกดรายงีกระปัดกิบบิดดาชชาบันตรวายากินเอขจินไอส์เงวบาดากิบางีรักเขยากจิงสดังจงกันเอกอายมบัดันบุรมดาวคริสอุตรายจงอีอุตรายดอนแรงกาดบาดพี Tingkat โตกันติวยาลากีดานด berpikir syau ตองอินังอุตรายเบลยจงอี kasung hobat kepada ดาชิชากะลองบะชงฮอกบัดกะบะเดยกะเดตีจงีบัดกะจิงปะเนียมยังอีหามันละกะปอร์บัดกะจักาบานายงูยะเมก็กันราดก็ปาบกขดก็เบลยบัดันบอร์บัดบอมจุกุดเลงบาอุตรายจงีอุจิสุคริสอุบาดากะบากันเดียเศร้าพสงีนากะจินบัมประเทยอุลาบูยากันเนกะยอมจองกะจิงลันละเดบาดากะบากันตัดยาบารอกะจิงปันชอยจองอุเซนกุลองอุลาฮิกายังงีบันเบรดเนาะยาวเทียดจองกะจิงสเนวบากุมตาฮาบาราเคยากะจิงมายาปัสคาฮากะจิงขดกะดนดงินปอยคัดดูคัดไวชากะจิงขวายปัสคาบอมจุกดบานามารกะตาเร่งกัดบัดกะกันโฮนจงกะอังเอลบัดกะรขดงีรวายกะจิงรวายยรอยเมบันงีเป็นบนาคลมสังเอ Bakut, bakut, bakut utrai. Usin don baru blai kibar. Leng bak bertai kiar malam. Kajing yaro sana. Usana shajrom tam yubleo sana. Kashiyaro yutabawan. Hanambat hakerten utrai. Lengbat berteki arwalan. Kajing yaro sana. Usana shajrom tam yubleo sana. ดาชิชามาลองบุคคลก็ตรายก็ทำเมจงก็จิงคุยบารอนามาร์กตางีกระปาเดเมโตเป็นคุยเป็นกันตังยากินเอก็จิงตรวาจงอีดากบพายมันซิมจงเมกุมกำเจรฮัลอร์จงกีบักกินกละลองยังอีกำเม็ดบัดกสนามจงอุตรายจงอีอุเจสุคริสHakapor baladino yau badala kamon sngebha ula pediang ya kejing syutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yau badul ai hala kesenran uong toshim batabam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi ha kacukur kom enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kakuri jong kasnam jonga jong kajutang bathamai bat bom jukut ya kaba en penmi na kabanta jongpi
บัดนากบันตากิบบุญนากบันตากจึงมาบยกิปบโตเลยกันเนบันกันเมายังอา Ka jing maya jong ka jing nge. Kata sin bangi bam yu ne upo bangi de la ka ne ka kuri ni pen pna ka jing yang chong me ko tra ta na du Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya berkajing mi pa jong u ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi dai nguai dam namar malanyeu yangi ki babit ban yang khmat jong me bad ban sakri ya me dak bas no red ngi karpa ya me bangi ki bayo benta kamet bad kasna mukres ngi long ki ba lapan ya tele ka wei daw men sem bakoj Token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertei batopen jana ya ka ha kejeng ringkat badulio ukpa baku jengi Wilbert ubishop jengi kakenhon ki bishop badbaro ki lengdo token mau lemru ya ki handman ki para shenrang bad kentei ki balayot ya da kabakermen ya kejeng mi pat badia baro ki balaklat no akejeng isnei jong me to pediang ya ki sya kejeng syai ke khmat jong me to isnei yang ibarok ngi kerpa dia me baringkat bad kamari athai sati bakhoj kakmi jong ublei ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad barok kerukhoj ki belapen ngubha ya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha kajeng em bom jukut bad bangeni ro bad pandon borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ Da'u lembadu badha'u kan long ame blai kupa badan bor ha kejingilong kawe jongomen semba kuj baro kabaram berkejingiro chunom la chunom Amen Kumbul hakum yang ngi naw nong penem bat kumbul hikai ngi dektin blai ngi nod banong Kok pa jungi uba habneng kalong kabakhoj akarteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha kakendeu kumba habneng to ayengi menta ka jungbam jungi kabahala kasni batama yengi kerengkang jungi kumbang ngirogi mabi ke belesniu yengi badwat yalam yengi sha ka jung pensoi henre de penlai yengi na kabasneu lo penlai yengi ngi kerpat ko try na ka jung sneu baro Haga jing spoon jong me, to I jing suk jing sanya kisngi jungi, kanang ba, daga jing rap ka jing isne jong me, ngin lai barabor na kapop, bangin yo jing yada, naga jing jenjar baro, kat ba, ngi dangap kemelenti, ya ka jing kerman bakoj, bad ka jing wan pat jong nong panem jungi, u Jesu Christ. Namar jong me kalong kahima ka jong me kawar kaburam sunam la chinam Ko try Jesu Christ, me bolong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga ngai api wat pe ya ki pop jongi hanroi ya ki jingai jong kabalang jong me but ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ya ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubem bat basun shar junom la junom amen ka jingsuk ko try ka dan barabor rengkat bat pi Dap da kajing eight kajing isnay kajing blay tong ini ai kada kajing suk iway ha iway pat kajing suk bat pi Kulang
Hakmi kun lang broad jong oblay, hakmi bakin no yakipop jong kapratay. Suk yang ig belasakot syakan ega jeng kawai jong ukun lang broad. Ko kan rad nam song hak baman rung apo kayeng gejunga dan ratio ong tang dektin kemen sem junga kan sakya hi kemat bat kasnam kris kan ribat kemilam ini syak jeng embom jukun amen. Kanamba shispa kandai punyo. Shispa kandai punyo. Shanga unom ta
Kasla shispa iwe. Kajing duay na kabanta kaling do chungi. Ko Jesu.
Bajing sui yalam junglo. Mendaki the Jishan and Bokoi, Nagamanda Chakala, which is in pop. What shall we do? Celestial to be inventing it. By the Baba, see a medical of but I am young Shur to be invented. Pagasal and the Sam to me. To record the Nidon Shunki, but a birthday. Mark don't deduct the child name. Jomochi long of her nice from me. The Burkuichi generation be, but can see so high. But I will do Yakiba Shri Kaneka, can long teach and commence, but can happening. Ukpa Chungi, Babining, long quoting to me, and one can march to me, and long come on to me, Hakato, to I am Daj and Bamchi, Kamalasi, but the Marvi in Kamchi, Umari Marvelous newly, but the language is and read the blood in us new. Amen. Kublai Kumaria, Kagrada Chinaye, Udraid Mapal, and Korea Pamde, Malaga Kuyo Sok, Watch and Pal Jesu, Kumaria, good beach and lay, wine and Taj, Mendabra Porch Yachi, Amen. Kaburam, how Bablo Kunam Sim Kud, Kumbabalam Konkuchum Taba Porch, Amen. To ngin yaduai. Endalapan thamai yangi daw kpu na beneng. Daw ba ya ke jingit jongi lapsa ya ke jingkermen jongi lapan roy. Bad ya ke jingi jongi lapan klan. Ngi kerpat ko try bangin nang bantangan barabor ya uta ubalong ukpu ba im bad basisha. Bad bangin yo ya kabor ban im da baro kaktin kabame na kasentur jongme daw kres utrai jongi amen ngu ka klip yang gejing kerku ke bakar pang jong utrai to ai baga jing kerku ker bakar hai jongme kantu syakipa jongme kotrai ngi kerpat bada kajing kermen jongki kanang roy hapdeng gejing bad ya ka hok jongki en pen scam hapdeng kijing pen shoy bad ben ai haki ya kijing suspa bom jukut daw kres utrai jongi utrai dan rengkat bad pi ublei badan borbaro unkurku ya pi ukpa badukun bad ben sem bakut amen tolisuk I syakri utrai da kijing emba bah jong pi is ngangu ya blei Kanamba Chingrai San Punrio. San Punrio. Shall
Kaburam au kupavada ukun badau mensim bakoi. Baglalong na tamkong kumsumta parapos nunga. Kudunod bakoi tamu Jisu. Kumaria ko kumiga ching ngolem. Pangel kiru koi baro. Akerteng kupa ukun mensim